Ka AIR FM Jongpi, sa sisien pat kap liang sengobhai pi barok kinong sengap, sa kasayan serial. Syakalashay. Ka AIR FM Jongpi, ringkat ke jenget relang ke Vigyan Prasar Noida, berke State Council for Science, Technology and Environment Meghalaya. Hakani kapor kan wanlam sepi ke science serial Syakalashay. Minta kesengi, ngin pinsngau sepi ke benta balai pupra, kabla ai kerteng ka artificial intelligence bat kayok kekot ha India. Kibenesim benta hakani ke program kilong iban kersan karnayor, ilamprang senginong put, iri judia renga, i rosarin dekar, bat i krau perkat tangkeu. Ya ke skript la penbit penbiang de Dr. E.R. Subramaniam, bat Dr. B.K. Tiagi, la penwandur sekektian kasih, da i Richmond Karluki. Ka India kadai kawai na kiri sensar pajba bahek tam ha kepertai, bat kadai ru kawai na kiri, bakiu stat bah kayo kakot. Kajing penterai kam yikikor kibor kajuk menta, kala banang yai kentiau ya kayo kakot, bat poi sekatong basan $1 trillion kayo kakot, kat akasnem arajar arpusau arpusan. Kasorkar India, ketemu banbu ya ka National Museum, na kabenta ka Artificial Intelligence, ban kentiau ya ka jing pendon kam, ya ka Artificial Intelligence ha India. Kani commission kan kentup iki projek sorkar ban pentrai ka makitenat beper-beper. Ya kani projek lamang bakan poi kumba hajar kelur tengka. Ki projek halor ka artificial intelligence kin pinmento iki basdang yaki kam batemai ne ki startup bat kan yele ban penon kam bun ki kor ki bor ha India. Kan kentup ru ya ka jingbu ya ka Center of Excellence na ka benta ka artificial intelligence bat kan pinmento ya ka jing pencelur ya ki kam startup lingba ka artificial intelligence. Ka artificial intelligence, ka natural language processing, bat ka machine learning, kinlong ki banyat cakmat ya ka jing kieu ha ka yo ka kot, bat kani kan tau ya ki babun ki kam. Pipet ayu hab na dumannya. Ni pi ikmen bah. Pisulap mit betang hak mobile phone ba ro step. Hoi kan kongkong. Ka internet bah pi. Ngapai ikan ni ka video tu pi. Pipet ayu kon gadis pangga ai. Kani ka video ni tu pi mai ka penish pang ni humanoid robot tu pi. Uba ai kan ni ka kali bertamai nong tien. Ula ban aru shabi bat kikot kislah nong tien. Hadin bola tien nak ka showroom. Ka iya kata-kata pandam. Kadi ka bat mai pi mama. Atau ni kun ngan pek lang. Pa. Hang ni uni ubat uni ini uni robot kan. Ubatai kan ni ka jing trikam sok ni kali badai ka modal bertamai. Bat dia ke jing sakri baka company di kali kalaban ai. Oh. Ka tu tiga ka baja hakira la. Ngakan mau pi ha kapor banga rang trace thi ha ka company bayade bat ka artificial intelligence. Ti lano mama pani pai bang sakirala. Ngan lai ha ubnai banwan pi manda. Gadis pangga ai mo balam kata ka baki ya pet kini na dumannya. Kani tiga ka kam bat mai pi kong balaja dang sen ha ka jala kirala. Ngatarai kadon jadai pi bal kajikan tiu ki kam business mo lam. Ha ka jing sisa ti kadai ka automation jong ka artificial intelligence ya ka bala sim bat pentrai kam da ki babun ki seng ha India makin kieu ba ki kam jong ki lingba ka juk start ka pamenta. Pila puli mama sepang kani ka artificial intelligence. Hoat ken bandam ngaleru ya ka research dia. Ki babur ki kam basrang thamai ni ki si mo lam.
Badon jadai baik bakanika artificial intelligence. Hoi. Ya kini ki kam batamai bampat judan balik menu-menuru lakhot ya ki startup. Kini ki kiu bah namar ba pendan kam ya ka artificial intelligence. Kadai tang ka jing slur phima ba alam ban sedang ikum kini ki jait kam. Hoi kin kong. Ngidai phi ban shimega sinjam bachelor. Ban sedang ya ki company batrai ya kini ki kam startup. Tika sarkar kadanya kebenta mama hakani. Hoi manda. Haswa ban shimega nu ka rai kan. Ngidon kam phi ban tip ya ki plan jong ka sarkar. Ban kentiu ya ka artificial intelligence. Bat ki jing ya dai ba ki dan bat ka yok ka kon. Hakini kisngi bangim la shumo ban shushanya tang ki kam sarkar. Idon kam hi ban khmi bhaya ka jinglong jingman hakayo ka kot mo mama. Kadai manda kata ba fi ong fi. Ngim la ban shu beteng mentrai ya ki kam ban yo nong tang khendian. Ngidon kam ban le ki bathamai. Kat kum ka jinglong jingman hakiyo. Kabha phi ba alam ban tip shua. Ya ki shua ban sedang ki kam startup mo. Oh hoi. Ngidon kam ha ban perkhat da ki kam bathamai. Badan jing ya dai bat ka artificial intelligence. La dadon ki perlok bah keluar banyak tailang bat yahap jeng mati. Kan bah sibun phi banyak sang lang kumbini ki jai kam. Ma lam. Hoi ba. Tang ba dan kam mentip ya ki mat trai kam jong ka sarkar. Ha ka ba ya dai bat ka yo ka kon. Bat ki jing trai kam ha ka AI automation. Lada don ni kini jing tip te. Kanya rap yang ngiru mo ban shimya kirai badai. Bat ba pen iya ka jing start mo mama. Hoi. Ki dan phi ki perlok jong a thi ha Kerala. Ki bla dan lupai ka jing nang menteri business ha kaliang ka kam shna kali. Ki dan pat ki ba ya trai lang bat ki ba penya ya ki kam bala tip kum ki micro, small, but medium enterprises. Ni ki MSME. Ya nu de mama don kam ban tuat jingmut haswa ban sedang ya kini ki jait kam. Kini ki parlok jonga te bandam kilai phliu jingmun chwa ba utau Professor Narendra ubadeiru Professor haka economics mat kilali tuat jingmut ru na ki consultant hala ki jong ki kam. Andalet community la ban weng mo yik jing sngo artatin bakidon. Oh hoan utau Professor Narendra udai bla ai jingmut yaki babun bhate. Te ka jing mut ka ba ula ai kita ki parlok mo ba alam. Ute ula ai jingmut haka ba dei bat ka AI automation pat ki jing dei jong ka bat yaka yok ka kot ha India. Kata te kadai ke badon jadai bah bagi di company startup ma. Hoi kin ba ki babun ki da let khnang te su namar ba udan jing tep ha shapang ki mat trai kam ka sarkar. Hak nu ka rukam mo mama ula don jing tip hodo kata-kata. Udan jing tep te namar ba udai khot jong ki babun ki komiti ke sarkar te. Ki khot khnang ye uru namar ba udan ye ka jing shampang. Ki babun ki professor ko mau kamut kila no senyang bahaganya ge imlang salang dai. Hoi kong. Uniu Professor Narendra udai uwei ubala no senyang bha hang thia Kerala. Tika mo ka ba ula ong hakita ki parlok jong phi. Utiu la ong ba ki samla ki dei banwan mi shakhman ban shim jing mentoy na ki jing persang jong ka sarkar. Ki ba penslur ya ka jing pendan kam ya ka artificial intelligence. Kini ka automation ba kini ka artificial intelligence kadi ke bangala yo sngo bate kini kisngi mama. Hoi kin bandam. Kini ki benta ba kongsan bhate jong ka nu ka kam business. Kam tam le kini ki sngi ba menta. Nang no mama ngin let haba ngidon kam ya kum kini ki jing tim. Shani sha shilong te ngam da tip happy namar bang akhlem tration ya. Tang ba hang thia Kerala te uniu professor de ba piang bha. Tang ba phidon kam hi ban wa jing tip ha shani ru. Manu badan jing tip lut ya ki ki baja ha kari mat ki matri kam ka sarkar. Te ba ya dai ba kane ka yo ka kot hari India. Kala kyu bha menta. Tas ngap ma ne thu phi. Ya ka ba su tanat bha. Ke India ka dei ka ri ka ba ki step ha ka yo ka kon. Ka taru mat ka jingwan ba ar ka jingbun brio ka perthai. Mama, kini ka ri India jingiru kadon ya ka benta ba khra em hak jing kala ba jana kini ka artificial intelligence. Hoi kin bandam. Ti hatu ka sarkar India kelai tu ni mama ya ka jing long kongsan kata ka artificial intelligence. Hoi. Ke sarkar India kala itu ya ke jingla jong ka artificial intelligence ban pen kala dur ya ka yo ka kon. Bat kumjuru ka jingdan kam ke India ban bu ya kir kom trai kam ba ya dei bat kania. Kajudon emlam ka kenjar program ka baka sarkar ka jubu. Oh ka judan ba. Haka jingkran mang tingka haka senam aja ka pra arja ka khandai. U menteri ka tanat pala tingka haka ta ka por ula betha ya ka niti ayog ban bu ya ka national program
halor ka artificial intelligence. Bat ru ban beten nanti hakawat banyak bat ban lap yaki bat hamai. Te kani ka niti ayok kala le ayung ho kani ka benta. Ka niti ayuk te kong kala bu lai benta ki. Hakini kisngi ki bamanta te beruk-beruk pi ki keren sepang ka artificial intelligence kan. Kumno sepang ki bampat don tanya ka jingnang jing start. Hatu ki lahi mo tharai bantri kat kum kani ka rukam tri bathamai. Wah, beliau lah. Kum haki por menswapat bampat don ki banang bastan. Hatu ki siam jing pat se ban penan kam andalami ki smartphone. MP mama. Dia kalau gumta kan ya ka artificial intelligence lu. Kibon yu kini ki shopping mall syabarte ki bas dang ban padan kam da ki buit trekam mathamai ban sakri ki pat ba am dai. Hoi kin kong. Man kaporte ngaji osngawi ki jingkren sepang ka artificial intelligence. Kam dai syuk ke badang song pelapi mo. Andre kata ka AI automation pat kedai ke kata mo mama. Kata ti kamut ba ka artificial intelligence ka persang ban penlong ya ki machine ni ki software ban perthua bat suki ru bakin kham kiau ya kerukam le bat ka jing start ki brio kan. Mama. Hakanu kurukam kini ki machine mo ki yo ai kani ka jing start befikiran menta. Ki machine te ki yo ai ka jing start ling ba ka jing hikai ya ki kan. Ban so thu ya ka sur ba ki yo asngau bat ka dur ba ki yo i bat kumjuru ya kerukam perkhan. Kata kamut pa ka machine ka wengi ki jing bakaman. Hoan. Na long malong mangi ki brio. Bat dan ki khap ru ba ki le khamha ba nya ki brio ru. Pitip ni am ba mentale ka artificial intelligence kala long ka benta ba man ka sngi jong ka jing jong ki brio. Kani ka artificial intelligence te kadai bang lepron kam te mo ba lam man ka singi. Hoi kin ba. Sim nuksa gum ka smartphone mangi penan kam. Katar ugade ka artificial intelligence. Tiban play ni unlock ka phone ngi pidan kam da ka face ID day. Tama kataro ka ka artificial intelligence mama. Hoan. Wat ka voice assistant ka Siri ru ka bangi dan hagi smartphone jongi. Kataro ka ka way na ki artificial intelligence. Te kini ki spam filter pan ki dai jong ka artificial intelligence hi am. Oh hoat kong. Haman ki benta ka jing ngim la te na ka artificial intelligence. Mama. Kini ka Facebook, WhatsApp, ang ta kini ki jing tit online shopping bat ki ide. Ki peran kam ya ka artificial intelligence am? Hoan. Kadai ka artificial intelligence hakini ki barwa. Kini ka automation part kolong kumno? Ka automation te bandam kadai ka bayar bhapi. Ka kentup ya ki babun ki haki kor ki bor ka juk start mementa. Te ha bala padan kam ka artificial intelligence kamut ba ka jing trade ka ti ki brio ka khamduna ka nyam dai. Hoat kong. Pitip ni am ba ka benta ba kham jong ka automation kadai ka AI automation. Hakani ka AI automation la kentup lang ya ka artificial intelligence. Kamut ba ka machine ka la ban nang ni learn ya ki bat ka la ru ban simrai kat kum ka jinglong jingman ba ka la ya kendua. Bat nang ta ka penchong do ki kat kum kita ki jing ya kendua. Hakini ki singi ki mamenta. Pun bagi company ki kami ni ka automation. Ba ai jing chakri ki nong thiet mdai lam. Oh hoan. Kili khana ya kan ni te panwan ra ki babha. Kidon mama ki app ya day bakani. Oh ki buan pi manda. Ki AI automation app te ki dei kum ka optical character recognition, nang ta dia ka handwriting recognition, speech recognition, face recognition, nang ta dia ki artificial creativity, computer vision, bat ru ka virtual reality. Ade kibun bahadai? Hoan. Ti hakanu kuruk kampat mo mama kini ki kita kayo ka kot hakari jeng ni. Pi kalong kum ni kan. Haki babun ki shopping mall la pendan kam ya ka artificial intelligence ban lap ya ka jingtem ni ka data ba yo na kinong thiet. Lengba ka ni ka data ki company ni ki dukan ki la banang peniar shu ik jing tray ni penbiang ki jing dan kam ki nong thiet mo ba alam. Hoan. Ki pendan kamru kumnu ban ai jing hikai ki nong tray bakin la ban ai ka jing sakri ba kham ba bat kham hun. Kamut ba ka artificial intelligence kadai kalawe jong ka di ka thiet ati. Oh hoat kan. Kan pen mentoi ti ki nong dia ba ki nong thiet ru. Ti mama. Henne pi ong sepang ka benta jong ka niti ayok hakabiya day ba ka artificial intelligence. Oh hoat ngong ta dai.
Tis ngak mo ki dan lai benta balakran da Niti Ayog. Ke kita mo? Kini ki lai teli ki buat terekam ni ki strategi dia ki dei ki kenja jing kedau lenti ni ki roadmap na ka benta ka jing penankam ya ka artificial intelligence kam tam ha ka rijongi. Ini ti ki dei ka exploratory proof of concept AI project hakil yang bapher nang ta ka jing bu ya ka rukam terekam hakari bantai ya ka rukam terekam berhem hakal yang ka artificial intelligence bat ka balai dia ka dei ka jing ya trailang bat ki riu shampang. Ti kamot iu mama kani ka proof of concept. Kani ka proof of concept te ka jing wan ra ya ka jing suthu ya ka nu ka kunhuan bantem la ka project ba shong nong rem ha ka artificial intelligence ka la ni em ban long ka bajak. Te ki ay pat ki benta ba ka Niti Ayog kalale mo? Ka Niti Ayog te kong kala shimi ki babuan ba phi kilan. Kala ya trailang bat ki babuan ki seng ba pau nam man pentrai kam ya ki project ha ka artificial intelligence. Kumha kinu kiliang mo? Kani te ka kentup kum ha ka rap karyang nata ka kot ka khia ka puli puthi ka bor ka kam snatiar bat ki wei ru. Kamut ba kadon ka jing kemi mo lam na kini ka long ni em ka ba jom om dei. Hoi kan ba ki khmi bat yo jing hikai na gini ki project bat na ka ei ba ki yo jing hikai ki sapen wandor ya ka rukom trekam ba ya dei bat ka artificial intelligence. Kata te kari India kan shim bat pentrekam bet moy ki buat terekam lang ba jong kani ka artificial intelligence. Oh hoi kan kong ka India te kan sapen trekam bet phi ha ka rukom bakra. Ke ka jing kata bandon ha kayo ka kot ha India pat. Phi iman ba ka artificial intelligence ka mi kum ka ek batmai ha ki babun ki liang ha ki por ki ba menchwate ya ki babun ki kam la trei bet de ki brio khamtam ha ki karkhana ba pmi tiar Henry mentapan ling ba ka artificial intelligence la ban job ya ki jing e baduna ki nong trei mentakan don no ada ki la thamai ha ka jing penmi ya ki tiar gitar bat ki wei ki jing sakri. Mama, hakni kurkom mo kani ka artificial intelligence ka wara ya kijing ki hakini ki AKA bro. Hi karap karyang ki kam karkhana bat ki jing sakri ki de jing khlan ka India hakaliang ka yo ka kon bat ki ni kan ki no senyang saka gross domestic product lani GDP bat ka yo kam yo jam hakari ka artificial intelligence ka wanra ya ka jing ki yo hakini ki liang kan lingba ki rukom ba pher Lai na ka jing weng ya kijing ia hakaliang ka jing tuna kani ki nong trade. Ki ipat ki wei ki liang pa kani ka artificial intelligence kala brown ra. ka artificial intelligence dia kawan ra ka automation bangilai keran na tu nya bat kaya ram pan lap thamai de ki ru Landa lap thamai ya ke leng ba ka artificial intelligence ti. Kon rapi ka jing ba mo ki liang ru. oh ho ken kalong gumta te na marba ki karkhana ki shania ka wei patte lada dan jing ta ka wei ka kta ka lai ki wei ru Te ha balap thamai kum ni ka kadan am ka jing karmen makan kan tiyo ya ka yo ka kon. ka degen kong ta ba ong phi ha balap thamai ki tiar ni ki jing sakri ling ba ka artificial intelligence ka dan be phi ka jing ki ka yo ka kon Te ha ba kum talam ka jing anta adu ka numo kawan ra jing kiyo kayo ka kon. kat kum ki kai phot na ka jing mat bina te ba la antat ba ka artificial intelligence kan kintiyo ya ka jing kiyo ka India ba man ka snam da iwei point lai na ka shispa kat ha ka snam arza lai pusan Kajudan ni mama ka jing ken US dollar kanu kan kiyo kayo ka kot. oh ka judan kan manda laong ba kat ha ka snam arza lai pusan te ka artificial intelligence kan kintiyo $3 trillion kat ha ka snam arza lai pusan Kini ki buat rekam ling ba kani ka artificial intelligence te kin supplement to shisha phi mo ki bun ki liang. kan salong gum tai phi bandam anda ka artificial intelligence kala ki obat roi bah bat ki jing trekam daka kila long ki rukom trekam batikna kan long ka jing mentoshi bun bhai kari India Te ha ba penun kam ni ka artificial intelligence kamut ba hab penun kam bet dekat internet na kum no na. hoi kong hab le am tai phi ha India le ki nong penan kam ya ke internet ki di ki wei na ki ba ki ustad bha te ha ka prathai Kani ka jing kam ya ki AKA leng ba ka ko internet ti ka na kiu shisha phi mo lam. oh kala ki bha phi ba kham tam le menta da ka jing don ka jing trekam digital India kala kan teu bha Ka dei. Tang ba ngi shudon kam ya ka internet ba bha ba stat mo. Amde kum bolong sa kitan ng kundong ba ka internet ka suki ba. Ne don ro ki khyap ba om don internet hiru.
Ya kata ti ke sarkar hi ka ban sim kya. Baka jing pinya so da ke internet ka di ban long ka bastan bat ka bayo lut da barot. Tang ba kemalong hadu mentaru. Haki cakap lah kam klan ke internet kum hang ni hasar. Haki babur ki kam hi ya le ban siu jing siu bat tri kam long ba ke internet. Kini gil kom tri kam kila aishi buan ka jing tep hi. Hakaba ki baterai ya ki kam la jong kila ban pen bha shu ya kom sakri jong ki. Ki ki application jong ka artificial intelligence hakini ki kam la jong mama. Oh, ki dan buan happy application. Kum ka customer service, marketing, logistics, data analysis, bat kiwai. Nanta ka dan sakawai baki on ka Internet of Behavior ni ka IOB, bat kani ka sedang ban kiu ba menta. Kadai ka katapan. Kani tika diga jing penwan lang haju ya ka artificial intelligence, ka jing kmi ya ki data bayo bat ka behavioral science. Kala ru ban long ka atiar ba krau ba ka jing penya yau ya ki mar, man kentiu ru ya ka yo ka kot kari. Tekum ki IIT ru ki jeda benta em lamat penwandu ki buat terkam long ba ka internet bat kanika artificial intelligence. Haka bayari ba kani te ba ki company ba pau haka liang ka information technology kan kum ka Wipro, Infosys, bat TCS kisnai ki mar ba thamai ban pendam kat kum ka jing dawa. Kani ka Wipro kadai ka bala aslam bahadai. Oh ka aslam happy. Ka Wipro ka ai jing sakriya ki brio haka liang ka telecom. Lingba ka jing trekam bala tip kum ka homes. Kani ka Infosys pan. Ka Infosys ti kadai ka ba ai jing sakri lingba ka software bala tip kum ka Nia. Bat ka dei haka liang ka kampisa. Nang ta ka lum artat ya ki jing tip bayo na kinong thiru. Haba kala ban lom jing tiap kum ni ka company ka tiap kan mo. Kanu ka baki brio ki kham sutenat bat kanu ka baki mda sutenat. Hoi, kadai ka taba ong hiba. Nanta ka la ban weng ya ka nu ka jing dunah ka rukom trekam ru. Bat ka la ban snai ki mar, ni ki jing sakri kat kum ka jing dawa. Kenamba kanum dan ka nu ka jing tukok. Ngalayo pule te ba ashpangani ka grey orange. Kadai ka mo katapan. Oh, kan ni te kong, kadai ka ba snai ki roban, ban kmi ya ka e-commerce. Kili ayu mama. Tas ngap mo banda man su ai nuksa phi halor ka ni. Dan ki basna kali kum ka Hyundai, kila ban penan kam da ka automation, ban sna hi ya ka body jong ka kali. Baru ban ai rong ha ki karkhana ha India hi. Lali ekani ban nang la ban pen bha su ka kali, bat pen wandur kat kum ka jing dawa ha yau. Kamut ba ka automation kan senang penkia mo ya ka karkhana snatyar. Hoi manda. Kani ligan saya rap ti ban kius ki kedan betebet ba, ka ban long shalendat ka jing la jong ki briero. Pitem kani ligan penla ti ban lap thamai su eki ru. Bat di kani kan ka ban sanno senyang saka jing kio ka yo ka kot ke India. Te kanu ka rukam pat mo, balam bagani ka AI automation kan penmentoi karap karyang. Karap karyang hiti kari ka benta ba kong san bhi kong ha kari India. Kadai ka ba penlong yu but lum jong ka yo ka kot ke India. Ti ladangi ngi kwa ba ka yo ka kot kari jong ikan kio kan. Ngi don kam ben penia so ya karap karyang bat ka artificial intelligence. Kamut ba ka artificial intelligence kadon ka kula dona jing kelamo hakaliang ka jing don ka bam. Hoan. Bat ka don ru ka jing kular ban pendap ya ka jing dawa ya ka bam. Tang ba banya kran shpang karap karyang ka rijong ite. Kidang bon ba pi kijing ki bawit mo. Ka artificial intelligence de manda ka kular ban wengi kit kum kita ki jing ya. Kum haka jing duna ka bapoi ki jakaram. Ka jing pendan kam baklai ki dawa yap khnyang. Kasbo bat ki wei da. Hakanu ka rukam mo kan wengi kini ki jing Ka artificial intelligence de bandam kan yarap hi ban nap haka por babiang nya ka jing wan ki khnyang. Nang ta kan yarap ru ban tip lupa ya ki dor ki maram. Khnang ban tip lupa haka nu ka por babiang man ben. La asngau dei ba ka sarkar kan AAP. Shpangani karap karyang. Nakataka daw kin kong. Ka sarkali ka laya le ban penan kam ya ka artificial intelligence haka kamrap kamriang. Khnang bakan poi siya ka thong ban kintiu arsha ya ka kamay kinong rep kat hakas nam arajar at puar. Bat kumju ru ban kintiu ya ka jing shalan sabari. Siya ka $100 billion kat hakas nam arajar at puar. Kanika artificial intelligence ru kanok senyang em lam sa kot ka khya. Oh, hoat kin ba. Ka kot ka khya li ka dei ka wei ni ki benta pa kong san ba ha ka yo ka kon. Te mo, habakot bakya ki breu. Kila ban tray ban no senyang ru khambun kin mo. Hoat.
Kalong kumta ti namar batang kibriw bakot bakya. Kila ban no senyang siya ka gross domestic product lani ka GDP. Hakano ko ka mo mamaka AI automation kanyarap ika kot kakya? PE hakari jongi kan. Kithan nong kendong ti kijenjar ba hakaliang ka jing ai jing sumar. Bat ka jing don ki jaka sumar bapaka. Lingba ka jing pentrei kam ya ka artificial intelligence kan manda. Kaniaram haka jing nap kloy ya ki jing pang. Nang ta ka jing sumar haka rukom badai. Bat ki wei ki benta. Lada la ban pentrei kam si syai kan ni ti kan weng pi ya ki babun ki jing e baju don baro sikata. Ngajukan mau te habangin ile ikitas ne ki ECG ka shimpuar bahate. Oh, berpikiran sapangga ECG te kong dongan keli pi mam. Pitep nem sapangga 3G Health Services. Ka kata mo? Oh, kan ni te kadai ka baterai ya ka kam startup ha Bangalore. Kalashna ya ka machine ECG. Bala ban pendep ya ka kam tang ha pok kendiat minit. Kani kala ban long na ka daw ka artificial intelligence. Oh, kumta mo. Tapi ngadi no ada kasya namar ngala syue kran naduk mene. Sengo kumba kata ka artificial intelligence kan weng no saya kejing tangan ru. Kadai kan. Mandalong si Syah kumta ti kaasok. Kim kam syu banuk san ma walam. Kadai kata ba. Tamang itip syai ba kata te kadai ka bamna long. Penban ka artificial intelligence kaya rapan pensok yangi hakaliang ka jing syat jing bam ru em. Ketua mentan kalalong kasayan serial sya kala syai. Haka bangila pensengau syapi ya kebenta balai pupra kabala ai kerteng ka artificial intelligence bat kayo kekot ha India. Kibalai sim benta ketua program kilalong iban kerjaan karnayor ilam prang senginong put iri judia renga i roserin dekar bat ikrau perkat tangkeu. Ya ka skript la penbit penbiang da Dr. E.R. Subramaniam bat Dr. B.K. Tyagi bat la penwandor syakaktian kasi da Richmond Karluki. Te paralok nong sengap hakabaidai bat kebenta balai pupra menta kasengi ki jingkeli kilong kumni. Ka jingkeli beningkong. Na ka artificial intelligence ka jingkiu ke India man kasnem kat akasnem arajar laipusan kan long katno na kasispa. Ngan ong biange ka jingkeli ke beningkong. Na ka artificial intelligence ka jingkiu ke India man kasnem kat akasnem arajar laipusan kan long katno na kasispa. Ka jingkeli ka baarpat kalong kumni. Ka artificial intelligence kan kentiyo sa katno trillion ka US dollar sa ka gross value ka India kat akasnem arajar laipusan. Ngan ong biange ka jingkeli ka baar, ka artificial intelligence kan kentiyo sa katno trillion ka US dollar sa ka gross value ka India kat akasnem arajar laipusan. Pila ban pa iki jubab ki jongpi da ka bapi chupa di ki SMS shauni number kendai prahan riu lai not kendai san nyau not iwei haba pipa iki jubab ki jongpi da kan mau bapinto iki kerteng bat ki jaka saru kumjo te katung lapoi si kubukut jo kini ka sain serial ka bamenta ka sengi ka balawan lam sipi da ka AIR FM jongpi ringkat ka jinga trelang ka Vigyan Prasar Noida bat ka State Council for Science, Technology and Environment Meghalaya. Kani ke program kelawan cepi naka AIR FM Jongpi.